teng teng kane ka ban shia. Khublei mo. Long ka jingshia ka jingthmu jong nga kane ban ïa wan marwei. Katkum ka aiñ jong ka sorkar mo. Election agent kine ki proposer jong nga, ki bahaïing jong nga. Hynrei nga tharai imat ha kane ka jingïaid lynti jong nga mynta ar bnai. Ki mad kane ka phang kaba nga kren sha ki paidbah. Kaba ïadei bad kane ka election 2023 ka shah. Ki paidbah ki sngewthuh ïa ka ktien kaba nga kren. Jingangnud jong nga. Bad phi i hi ka jingwan mynta ka sngi. Ngi shu shai kali kine ngam siew bai sngi. Mo, ki wan da ka jingïeit. Bad nga tharai nga la ong lypa ruh ba ngan ym lah ban ai bai sngi mo. Ma nga ïohsngew kiwei. Dei ba nga kynnoh ïano ïano ba ki ong hap ïa siew da ka bai sngi. Lane hap ïa pynlut da ka pisa, nga ngam kwah kumta. Dei ba phin i mynta ka sngi kine ki briew ki wan. Kynthup naduh nangtei na poh Laitlyngkot Nongkynrih, na poh ka thaiñ Ri Lum, nangtei na Swer, Mawkdok ter ter, naduh Laitlyngkot, Mawkma, Laitlymdok, nangta ka thaiñ 12 shnong. Nga la shu ong mynnin ka miet, kino kino kiba shu ïeit ïa wan beit. Hynrei khrui kumne, nga tharai ka dei ka jingkyrmen kaba khraw bha, bad ka pynphalang ruh ba kane ka party NPP ka dei ka party kaba la khlaiñ mynta hapoh Sohra. Te kumne shakhmat ngi don sa tang kumba 20 sngi ne 20 sngi tam ngin ïa trei shitom. Bad nga tharai kumba nga ju ong hi barabor, mat lada ka thong ka shai, ka phang ka shai, ka ktien ka khlieh ka shai, nga tharai paidbah u sngewthuh. Te hynrei ba hato phi don ka jingkyrmen ban ïoh nam sha ka namtam ne kumno haba phi ïohi ïa kane ka jingwan ïa ki paidbah ha kane ka por? Phi dei ban kynmaw ba ka jingïapher jong nga bad kiwei ki candidate ka dei kane. Kiwei ki candidate ki la ïaid 4 snem. Hynrei nga nga ïoh tang 3 bnai. Phin peit mynta ka sngi 3 bnai ba nga trei katne katne ka. Nga tharai kata ka dei ka jingïapher. Bad kane ka dei ka jingkyrmen kaba khraw imat, nga ong ïa phi imat, ngin ïoh ïa u namtam. Te ka dei ka jingshisha ba nga mih ar bnai ka shitom ïa nga, hynrei nga la trei miet sngi ban rung sha ki paidbah. Bad kumba nga ong ïa phi hi, nga tharai imat ka jingwan phai khmat ki paidbah sha nga ka dei ka jingshai ka nongrim ba nga ïa. Ka nongrim jong nga ha ka thaiñ Sohra mynta ba nga wan, nga ju kren barabor imat, ngan ym leh kumba leh kiwei ban shu kut tang ha ka scam scheme. Hynrei imat hap phai khmat sha ka ïoh ka kot. Lada synjor hi ka ïoh ka kot imat, ïa ka jingduk phim lah ban rat. Da kaba ong kumta wat mutdur ba ngan leh u nongleh magic. Ha? Ba nga shu leh magic baroh khoit ki la ïa riewspah lut. Hynrei kaei ma nga kular nangne shakhmat ka long ba kat kane ka jingriewspah jong kane ka thaiñ Sohra jong ngi mo don lut. Ka ret ka riang ruh don. Mining ruh don, ka cement ruh ka don. Ka kam jngohkai pyrthei ruh ka don. Hynrei da ngi ïa phai pat sha ka ïoh ka kot imat ka dang hiar. Te phang treikam jong nga hi nga la kren shai ba lada ngi hap ban leh ei ei ha kine ki 5 snem ban wan, nga tharai ka dei ka jingpynskhem ïa ka ïoh ka kot. Ka lah ban dei ha ka ret ka riang. Ka lah ban dei ha kane ka jing, nga kren barabor ïa ka jingpynkhlieh biang ïa kata ka MCCL kaba ai kam ym duna ïa ki 700 ngut ki longïing. Ba ai kam indirectly bun ki longïing ha Sohra ki shaniah ha ka. Te kaba lyngngoh ka long ba balei ha ki 10 snem kata ka MCCL kam ïeng. Sngewsynei kita ki longïing kiba duh kam. Hynrei nga mut ban ong kumne kein. Nai pat ïa kren ïa kiwei, hynrei tang ïa kaba don nga tharai ngi la duh noh. Te ka kamram ba nyngkong ka dei ba ngin pyrshang ban ïoh biang ïa ka kein. Nga tharai kata ka phang treikam ka sngewtynnat mynta. Nangta nga don, nga lei nga la dei lypa u briew uba trei ha kane ka kam jngohkai pyrthei. Te sngewtynnat ba ka thaiñ Sohra ka im mynta ka sdien ha kane ka kam jngohkai pyrthei. Ka ïoh ka kot ha jong ki nong Sohra mynta lait na kaba ïoh kam sorkar, nga tharai imat ka dei ka kam jngohkai pyrthei. Te kum uwei u briew uba la dei ha kane ka liang, la trei ha kane ka lain mynta la kumba 15 snem. Katno ka jinglong kaba sngewtynnat ba ma nga ngan wan sha Sohra ban kyntiew shuh shuh ïa kane ka kam jngohkai pyrthei. Da kawei ka jingthmu ba ngin ïa rah biang ïa ka ïoh ka kot ka thaiñ. Ïa ki nongrep ruh nga kren kumjuh. Nga shu ong lada phi Google mynta hapoh ka mobile bad phi kylli hangto kaei ka kam ba heh duh ha ka sorkar, ha ka jylla Meghalaya, hangto kan sa thoh 75% ki dei ki nongrep. Te lada ka sorkar kam pat phai khmat sha ka 75% ka kam kaba dei ki nongrep, nga tharai imat kata ruh kam long. Te ha kajuh ka por ngi pynkhie im ïa ka MCCL, ha kajuh ka por ngin kyntiew shuh shuh ïa ka tourism, bad ha kajuh ka por ngin pynskhem ïa ka rep ka riang, ngin pynbha ïa ka rep ka riang. Nga tharai lada ngi lah ban leh ïa kine ki lai tylli ki kiei kiei, kane ka shnong Sohra lane ka thaiñ Sohra constituency ha kaba ïadei bad ka ïoh kot kan kham kiew hangno hangno. Ngam kular ba lada nga long ma nga imat baroh baroh kin ïa shna ïing san mala, hynriew mala. Hynrei lada ki ailad ïa ki paidbah nga kular na kawei ban ïadon ryngkat bad ki, ban ïashong, ban ïapyrkhat kumno ban kyntiew shuh shuh nangne shakhmat. Nga ngam kwah ba lada nga don ma nga 2023 haduh 28 ngin hiar shapoh te. Hynrei nangne ngin ïaleit shano? Phi, ka don ka jingbakla khyndiat, ki ong jied nongmihkhmat. Nga ngam dang ngeit than ïa ka mihkhmat, mano mano ruh lah ban mihkhmat hi. Hynrei ban ïalam kein ïa u paidbah jong ka thaiñ Sohra constituency nangne shano. Nga tharai kata ka dei ka jingkylli kaba radbah, bad nga tharai ka jubab jong nga ka long ba lada u paidbah hi u ailad ha une u snem 2023 haduh 28, nga kwah ban ïalam ïa ki shano shano, ym dei ban sah. Te ba khatduh hi nga tharai ki paidbah ruh kin kubur ïa nga. Ka tin ruh donkam mo, ki skim ruh donkam. Hynrei ka economy lane ka ïoh ka kot jong ki paidbah ka dei ka phang treikam kaba kongsan ha top haduh kaba ha khlieh duh. Te kyrmen ba u paidbah un ailad, nga te nga long briew ba long serious ïa kane ka kam. Bad nga da thmu kumba nga ong ïa phi kein, ngam dei ba long kum utu u jalebi mo, u shu thiang bad ka kyllaiñ. Ne phi ong kumno ne? Hynrei nga kwah ba ka ktien bad ka kam kan ïakynriang. Tang ba sngewbha sngewthuh sa shisien. 5 snem da phi ai nga, ngan ym dei u nongleh jadu. Hynrei nga kular tang kawei ba ngin ïatrei shitom. Bad ba nga ong ïa phi mynta ba nangne shakhmat ngin ïaleit shano, ngan ïalam ïa phi shano. Te nga tharai tang kumta hi mo. Ai khublei ïa kine ki paidbah baroh kiba ïawan.